Ni pidiang so bahaya pibaroki paraloki parajor sa sin syaki sawayom. Hagan ego video ini apa ya kato kan itu liki daw. Kiba penlong ya ka party Voice of the People Party ban sutit kloy hakasi bat Jante Hills. Kini harum kita kato kan itu liki daw kiba nakan eka channel ni persyang ban wat jing tip halor ka jing sutit kloy ka party wifi. Kabaning kong kajing don ki social media. Ya ka party VVP taseng hau benai bakat wei jong usnam arajar arfu wei bat ya ka sembor jong kadang penbena adu ka arfu wei dari ubenai menengkong usnam arajar arfu lai klempep kam dai ka basuk ban lej pen priang bat leyalap jaman lagi snong ya ka party ka badang seng thamai kamtam ya ka sembor jong ka namar ka party VVP kadang penbena ya ka sembor jong ka haka arfu wei dari ubenai menengkong usnam arajar arfu lai bat ya ka election amali la penlong haka arfu nyo dari ubenai ba arus nem arajar arfu lai nakata ka daw kam dai ka basuk ya ka party ban lej pesuto bat leyalap syakipat ba tang hai tei por ibalengkot penban kajing don ki social media kala yarap sibon ya ka party VVP ban pensuto ya kipat ba namar season keren ha ka ka meeting kipat ba ka jelah kila pej ya kijing keren jeng kinong yalam ka party VVP dakilak kilangon leng ba ka YouTube channel Facebook Instagram bat kiwai kirensan social media kumta ka social media kala yarap sibon ya kinong yalam ka party ban pensut het ya ka party ban pensut ho ya kipat ba ya ka norim jong ka party kabaar kajing fail bat kajing pajong kaseng kongres nado usnem arajar kat pra kaseng NPP ka BJP rengkat bat kiseng reulum kum ka UDP HSBDP bat PDF kila tahu ya ka sorkar haka ba kaseng kongres kal haban syong hakal yang persya kajing syong yang persya nado na jelah adu asentar kala pelong ya kaseng kongres ban kenduk mau siang nang ba kajing melen bandon haka sorkar ban tahu sorkar ki amal jong ka kongres kim la ban sya ya kijing bat kim nang ban tregam kum kiliang persya nalor basua ka election MLA arajar arfurai kila paj la kajong don gibalai ka party TMC don gibalai ka party UDP bat donru gibalai ka party NPP kajing mi jong ka party VVP kala simya ka bentak kum kaliang persya ka baka kongres kala sui madan barok sansnem kane kala penno mensim ya kipaj ba ban paikman syakani ka party kabalai ka clean politics labon bon snem kipaj ba kilamat ya ka election kabalong kum kata masa syua ka election ki kandidat ki pensengubha ya kipaj ba da ki program bapher kum ki tournament pendam khana dalam lek piknik ai kiat ai pisa bersibon ki waipat kilat pensengu tenan ya kipaj ba padanda kila job kila bahe ki bahe kelam khan snap ya ki bapli kinung jen berkajing kelas nguri dongki kadai tang andala jan biang ka election haba kipat ba kilamat ya kani bon snem uba arden mila basayo moj ulawan ra ya kata ka bawong ka clean politics da ka bakular ru ban radeng kong ya ka bamsab bampong haka jella bat banon ra ya kijing kelah kanong rim bakam pair jong ka party VVP na ki waipat ki seng partai kala penlong ya kipat ba ban pai kman bat ban kuak ban mat ya kajing sensiar jong kane ka party ka balayoi kat banami kisngi kane ka party kala nang suthet haka jelah kajing la rit ki amal bat UMP ka party VVP kawe ka baki pat ba kidang ya bitson kadai ka VIP korsor ka bagi haki han ki amal ki minister bat wat ki barem election ru ki yat bahe ki la bahe hala ka pendon kam daki kali yidyong rengkat bat ki escort ki bapan pak siren dan ikumba tang maki ki badan kam bandai jingleng haba pai pat syaki MLA bat kumjuru UMP jongka party VVP layo iya ka jingla rit jongki haka badan ka por baki le jingleng wat da ka skuti badan ru ka por ba MLA ka maulai ula le jingleng da ka basyong da ki kali kamai ka jingya ki pajba ya ka VIP korsor ka jingla rit ki MLA ka VVP pada kini kisnging yo i ba presiden ka VVP ula kular pada da ka VVP ka wana ka bor kin penduk sendon ya ka VIP korsor kala pelong ya ki pajba banang sengujan pas ngawi susu ya ka ne ka party kawasan ka job reservation policy
Ka job reservation policy ka ba iba market ju kata mar 10% hapadang kikaru berkasi jandia kadai ka isu ka ba krut ba ka bana kaliang kiseng san pertai kim ju dia keren anyo kisubo tang ha ka election manifesto layo iya ka jingyak hi na ka por lor ka isu la jule tang da kiseng balang kajing cat nganu ba arden tata do ba ka sorkar kala haban thung da ka komiti ban review biang ya kane ka job reservation policy kala penno sem ya kipat ba perkila sim ya uba arden kum uta uslur uba wat ka sorkaru ka haban pendem kane kala rab panang penjan susu ya ka parti VVP ya kipat ba para lo kita kidai kato kan teliki daw kiba penlong ka parti VVP ban sutet kloi haka jela baro kawe kat kum kajing siam na kanika channel kisawayom dilada pikwa ban penpau balai ka VVP ka keu kensan ban sutet kloi haka jela ka comment section kala lupa ya pi pila ban penpau ya jing ngajong pi baro ditata do media sembiang haka we pat ka video hublai sibun